Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka jing ang nuod jing kipat ba nong song shnong ka senduli bat kishnong ki ba marjan ki ba hap hapok ka motion road constituency ban yo ya ka jaka sumar lani ka PHC hapok ka shnong senduli kalong ka bala slam ha bat menta ka kenti kani ka jing ang nuod jong kipat ba kalawan ban urlong hadin ba menteri sarkar ubadeiru MLA ka motion road uba Methodius Khar ula penbena ba shen an sa peino ya ka PHC hapok ka shnong senduli ka ba hap hapok ka West Khasi his string ya kanila sakiru ha ka arphotrik ulber aja apunrio ha ka ba Methodius Khar ringkat ka jinsen lang jongki officer jong katanan public health engineering berkinong yalam shnong ka than senduli kitrai jaka kilali benjurip ya ka jaka bantei ya ka jaka ajing sumar ka badan harut ka surok ba nong ston riang do tura ka ba hap hapok ka shnong senduli So introduce the MLA to the time kasi ko po do the minister tegi nambok kasi ng minister do Maria Kiu kat tang mas siula pen mi ka board bo ya kan de jaka kabangila ay na di nam ar jaka ka kabala sakut bat ba ngimdon yikan mansu dai ha to kasi mi man puja board ba ya kan de jaka secretary no ka PSC mat makatip sa sanction mul malak long takut di hospital kuatan batni kini kam ni namdon ong ai tak loi ka ding sungu bangin ai trailang kham tam ki kadang buat stong betul sodong aji fu jui kalong bangi ai yang ada cakap kalong nama ka jadi ko jong kadang tan pat kini cakap baro mat baro sekitar hidon tak kau sub center hutan tak kamla penyarap ini dari hutan sini hidon juga ya PSC di sumar kelong makamnya pat kamla meyo aja sumar itu nak pat kamta mangi por mangi ai kan ini juga banyak kali yang korban kin sawha ban perkhat le mi man ai kinung du kam di bedai wat gila betre wen ane kabaga song pajingla yuki yo khatam MLA balong re minister bang yo bila petre sisai ki kam di jam ha ki babun kiliang bat nimla banjer kerteng bat khamtam nei le katika PHC mata ka bangi tip bahaba kaneka dong kathan dong ni hang nei khamtam siliang wa belai ni dang duna khamtam hakilat dong kajing sumar ban yo iru baki babun kinong songsnong dong kaneka dong kathan kilong sudah hap hakata ba ka sarkar ka phya kata kurikum ki DPL eka jenjare ki bahaba ki kenduk kapang ka bacitom bakin lek ban sak sumar sekijaka ki bajengai namar ka jinduk ka jongki nangno kinyo ka bailek baiwan nang ka bai sumar batu kiwe eka jingwan poi jong kani ka PSC hangne hakasnong tuntum ka bahap ak sinduli area kalong ka jingkerku ka bakrau ya ka dong ka than jong ni khamtam yo paj ba hi baro away hakaba kalalong sisya kalat ka ba ai jingkerku na ka banta ki bapang di bakstam ngingek skan ba ka jingdon jingpli ya kani ka PSC Inyo ya kita kinong sumar ki bakbiang bat lada long kabala lelai ni da afterman bakan long kabamar kaju kajingaran kat kerkom ajing sumar bat kiwe ki jaka ajing sumar ha ki jaka ki bakhamso tengi das ngongu ni da kitbok kirwiang khamtami MLA ibalong re minister jongi ba inang yo ya kamet bakot bakya inang la ban ai kajing sakri ka bakhambha na banta jongi bat kan long kajing kerku ka bakrau na banta jongi ka dong kathan Mausen Road jong kasiliang wa balai ha kane kasnong sinduli bat tentu tang kini ki tentin na kaliang jonga boleh Terima kasih na kaliang jong ngi wan hang ne bangi
แล้วก็เรียกจงกะ health department กะ engineering wing เยาวันบันวันเป็ดยาคณิกจักะบัน eyeline no iki tractor namta ban stang no ekanika jing tai bere kanika kam jong ka PhD hane hapo ni hasunduli tena kaliang jongi kumki nong song sinong jong kanika dong ka than je jong kanika area kiri orang ba bat ki long kume ka nyawan lang manya don lang kum kadak ka ba ni pen pawe ta jing sokmen ya kanika jing yo ka jongi ban stang ban train no ekanika hospital nama dia kanika jing aunut jong pajba jong kanika area namta kanika kelas lem ba bat ya kanika jaka ngil IT saka health department nadu arajar khatar padhadin ka tu kapor nakaliang jong ki reudang ba kampung kini ki reudang ba ki bidan lang sini sedien junga nakapor sakapor kile budin kila don ru kipor ki bangil asodu jing kemen balik se nginum yo syu ban sinai kanika hospital kenrai mentau usuhan usam arjar apusan ngila yo eka sanction namta bangin sedang no eka nika jingtrei bangi dat nagaliang jonga kumu nom ikmat jongka nika constituency motion gun apan pau eka jing songu kamtam yo chief minister bala solam ya ke jing pat ke jonga bat jongki nong song sinong jongka nika than bat kumju ri health minister iba wailat miki shala ibala solam bat penyo ya kajing sanction namta kanika PhD kajung bat nga airo kajing kuplay ki notre ya ka health department nadu ki notre jo health department nang na West Khasi Hills DMHO bat nate na po Shillong ro di director bat ki ki notre ki jo health department ko le kan talang ko ba ban pen urlong ya kanika kajing angut bat ba no song sinong jo kanika phan kajung ban ngaso ru ban pen pau ka jing sungu kam ni kini trai jaka ki badon lang mentah ni ki bal ai kini ka jaka ka ba he ka ba ibet ka ba ibyang namta bangin yo ban sinai kini ka PhD bleng nang ku ko do ya ka kur ko jongki bakil ai sobha kat kini ka kat kini ka jaka namta ka jing bha ka jing miat jong ki nong song sinong hi jong kini ka area ai ku bleng ru ya ki nakaliang jong nang yalam jong ka sinong jong kini ke area hi borok ko wei bat kamtam jong ka sunuli bat jong ka sinong tum ki bale don lang na kapor sa kapor bat ban pempit an pembiang namta jong kini ki jing don kam ka jing jong kini ka jaka bat ka jing anglut jong kinong song sinong jong kani ka dong ka thang ka sanction ka bang yo namta kani including ya ka ni ka main hall ya kani ka main hospital jong ka PHC bat ki kat kini quarter ki ka sanction ka ba pakro tam ka ya but ban stang ya kani ngai bam tau bunai ma chi kumangil ekran men ne berti engineer teknik contractor ki bala yo ya kani ka kam bangin yo ba stang no tau bunai ma chi ku ba kali pio ban wan hingin stang no ya kani ka kam Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. Aur ghar wale hi late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. Sab aa gaya. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy?
यहीं कहीं होगा अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ इतना बिगाड़ा जो है ऑटोमेटिक गियर बॉक्स वेंटिलेटेड सीट्स सनरूफ क्यों ना हो फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है लेट्स गो गाइस पार्टी टाइम